Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Federation of Khasi Jantia and Garu People Rambrai Circle Kalashem ya karai babanyo ya ka jingjiet yo nong mi khmat ka bakhut ha kani ka election hapo ka Rambrai constituency kan panlong ya ka jingpet ngor bat pet parman haman ki jaka jongka constituency balada ka FKJJP kan lap ya kinu ki bapendan kambakla da ka bathiet bat penbiet da ka pisai ki nong tap vote kan le da ka bating e shu ka FKJJP kala kenturu ikipat ba bakin long ki bri ki basai bat ki nong tap vote ki bale da ka man sngoba am ha ka jingsha penbor hanu ni ha ki bor pisa bat ha ka ju ka por kala kenturu iki kertong jo ki sengsan hima bakim dei ban penbor le ne penbiet da ka pisai ki nong tap vote kumbala ja ha ki snam balala berkepada pek ya kaneka election mentau snem arjara pulai ya ba pip ni trilang bat ni bat isnong ki thau ya ka bangin bu kidong jing klumar ha kaneka por election bat karpat na kaliang jong election commission ru ya ba pip pen klein ya ki flying ga ki bade ki patrolling jong kaneka election jong mentau snem khnang ba na kaliang jong ru ngin suk ya ka bani kandu ya ki flying ga ne ki patrolling ki ba pha na kaliang jong election commission ya ka ba phindei ban poi bai ha ki jaka ki ba dei ban poi khnang ba na kaliang jong ka seng rang lap ki ki ba pan khain ya ki ain jong election commission khnang mingla ban pan suk ya ka ba ngin ya kandu bat ki patrolling Rambrai circle ni kantu ya ki nong thebot ba manta ngin da pe khmi pha ba ngin jit pha ya tong nong ni khmat khnang ba ngin da yo ya tak roi kapar jong kadong ber kathain kumta kumjorung ikan tu ya kini ki kandidat ki ban sia aireng hagana election haganu snem nagamta kajong kiru ba phemde ya kaban penbor ya kinong thebot phemde ban penbi ya kisa kum haning snem baladep kum mangitip ngi bana bat ladon katu katne kijing lapsai jo kaseng ba kidon sisha kita ki jing ai pisa lana kita ke jing thiet ya ki bot kum ki ong reya menta kentu ya ki kandidat bat ya ki kan basar ya ka pin stop no ya kane ka jing sam pisa ya kane ka jing penlut pisa ha kane ka election arjar khulai ba phemdei ban penlut phut ya pisa ka jong phi lese lang ba ka jing penlut ka jong phi ka spa ka jong phi kum ki kandidat kan long ka jing du long ka ba kraw ya phi kum ta phemdei ya ka ban penlut ya pisa nak ban thiet ya ki nong thebut phemdei ban penan kam ya pisa kumta na kaliang kaseng ru ngi kantu ya phi ban ngi pentit ka na por ya ka ba ni na kaliang kaseng ngin sapit perman ha ki jong Rambrai constituency ba ha kana kono jaka la da ngi kum kaseng ngi lam ya ki no ki penan kam bakla ya ka pisa la ne penan kam bakla ya ki kendon ai ya ka ba ka election commission kalabu bat let's say ma phi kam tip ha kum ki kandidat ngi lele ngi ma ban tip ya kita ki role ki an jonga election commission kum ta phi dei ban vote nanti ya ki an ki kanun khnang ba kanami kano jing klumar namar ngi kum kaseng lada ngi lam ya kino ki papat khen ya ka an jonga election commission ngin ai be chi bor jonga an namar ya ka ba mentang ikwa ya ka election ka jing jet jongi ti nong mi khmat bakin long sisa ka jing khoi ber ka jing suba hapo jong Rambrai constituency FDP ni kwa hauno snem arjar kolai ba election jong Rambrai jengam constituency bakan long ka ba khoi bat ka ba suba kumta nagaliang jong ka FKJP Rambrai circle ni kentu kenpham ya ki nong thebot jong Rambrai jengam constituency ba hakne ka por bangin long kita ki bru ki basai bangin long kita ki bru ki ba thebot da ka mon snu bhala jong omde da ka jingsha penbor hai ki ta ki jing penthame jong ka pisa kum hai nik snem ki bladep nyu i ba ki nong thebot jong ka Rambrai constituency sisangi la don apreng jong ke jing yale apreng jong ka pisa kumta na kaliang jong ka FKJP Rambrai circle ngidakan tujur ya ki pajba nong thebot ki badai ban thebot ha ka ar phunyo tarik jong no snem arjar arpulai ba ngemdei ya ka ban kwa ya kita ki jing penthame kita ki pisa kita ki bor jong ne ka perthei kumta ngi kwa ya ka ba ki nong thebot ken long sisa ki ba
dalai tebut nadu kaman sem khanang mian da jet yau tau kandidat ban phak cha ka ying dorbar thau an ba undalong sisa u tau nong pe nong mi khmat am ta ka dong ka thain jongi krambrai mengilalong ka konstituensi ka lasya saden hoi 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 TMC si Turki sentiu di kalayaban tunai hoi TMC si Turki sentiu di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah